गल्फ राइडर काफी अच्छी बाइक था। ओ शिट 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 क्रैश हो गया यार। शिट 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 एक मिनट वेट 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 शिट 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 वेट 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 ha India ki jaka lum berkilenti be internet kilong ki bapo nambha hapeleng kinong nya baj ki bawat ye kal jinglet jingok kai perthei henry kini ki jaka be internet bunsin ki dawa ye ka jing tebet ka jing sumar ber ka jing perkhat jeleu ka video ka balapo nam tangshan kala penpau ye ki jing ma jo ka jing shan nya palat halade ka ba pen I kumno ka we kanong nya kali kenthei kadba kadang ye kren ban kelas tiat ka surok ka ba kelan kala hapno hamadan hadin bakala bisar bakla ye ka jing le jongka kani ka jing jia ka bala sim haka kamera jo uparalok nongnya bat kala penmi ye ka jing kan tho ka ba jor bha hak online kate ka video ka bala pon nambha ka bala sam haka x account gar ka kelash ka sedang nak kan hun jo kinong nya bat ki bas ngotenat baniat kai haka surok lum ka bakalan kadur ka bala ban penlong bala ring ka ba penon kam da ga GoPro kalabu aka we ni kitiar jo kinong nya bat kali ka sim ye ka jing dai perlok bat ka saudong sokon ka basingan kan ba ka kenhun kadang syong bat ka kamera ka sim ubriu bas ngotanat ka jing tebet jong ka we ka khna kan thei ka basyong bat hak mat jong u kan tho kane ka khna ka dei ka banta ju ka kenhun jong ni bat ka nya bha ya ka bat tang su pendep ye ka jing kan tho jong ka khna ka pensyong ni ka bat jong ka ha ka jing kala ka bastet syakal yang kadiang here ka besar bakla ya ka anggal ka bala penlong ya ka pansya penpra ha ketika video lapen I bakal hap jor hasurok kala rengkang ka jeans jongka bar kala mensau ya ka kejar kadiang jongka kajing kala kansan joka video kala penlong ya kinong pekai man sengolengo I kijing bot jing perkhat kijing kan tho kilong nadu kajing lekai nadu jing perkhat ki bakhya halor kajing singan hasurok uwe nung penon kam ular khiben bhai penalti nikla jaise he itna rider bola gir gaye uwe pat ulapan rap kali juban uwe ubalai ulakan tho ka jing penyat kali ka khamlong ka jing ketkli ban ye ka jing sngubha uwe umde ban ino ye ka baningkong na ka banta ka baar uwe unong penon kam ubasau ulapet benya kata ka jing kala kalong ka bamahi bat kita kinar kilapan sniu ya ka uwe ubapra ulakan tho kalong ka bastet bha ban kala step ka jing penyat bat kamlong ka basuk hari India kadba kidon kinong penon kam internet ki basim ye ka rukom ka bajam ki wepat ki penon kami ka video kum ka jinya thukhana ka bamaham shapang ka jinya bat ha ki jaka ki ba e ka jinya kran shapang ka jing singan hasurok ka jing shanya palat bat ka jing penyat kali da ka jing kli ki lasen syar ha ki benta ba ai jing mot